Mulai pi iway pa iway, ipideng supaya pi sisin pat sikane ka aman faithful Andrew channel sisin yakane ka jing pulay yakane ka kot kalam prang yakane jing imbaru play da Francis de Sales bukut mata ka singi ketika lenong ka pa arpuway yakaba tayo bradep da pulay nakala nong ka pa arpo ka ong karay kut pas kem ban Sean Sharp harade yakaray ban sekri yo blay kum ke jing kut ya ke jing pen map dia kan lenong ka pa arpuway pat ka jing kut ya karay kut pas kem yen peteng ya ke jing pulay hadin ba pila shame ya karay kut pas kem to sha score patu play ya ki score jong ka do nuot jong pi tu sha score ha kamen sim ya ki kentin jong ka jing map ya pi ya ki ba unong pen im jong pi hi dala de u ba shong ha ka khet jong ka jing snei jong u un pen bena ha beneng ha khamat jong ki angel pat ki riu khoi ha ka ju ka khlip mat ba u leng do u map ya pi ha ka kerteng jong u hang ne ha perthai Tika kun huon baro ka wei jong ki bala kerku. Ki bari sa ha ka jing kemen jong pi. Kin ruai ya ka jing ruai men sim. Da ka jing kemen bomla ban yanu jor. Kin ai ya ka jing do jong ka jing suk bat ka jing along sipara. Ya ka do nuot jong pi. Ya ka pamenta lapan pai biang. Sya ka jing e bat bala penlong biang ka pakhui. Ko filotia. Kat no kane kalong ke jutang papala. Daga pa pi penlong ya ka jingate ke pasuk bat ublay. Pila IT la de ha u. Bat pila pen yo nong ya u bat ya piru kumju da ka jing im bom jukut. Kata baro ke basa kalong na ka penta jong pi. Ban sim ya u kulom ha ka kti. Bat ban soy da ka dunut ba kemen ya ka dulir jong ka raikut bas kem jong pi. Hadin kata lecha kaduan ha ka ublay ha ka benta jong u unsa soy pat Sean Sharp ya ka jing yo jing map jong pi pat ya ka kular pa unsa a happy ya ka peneng jong u da ka bu ila de ha ka sakramen kum ka mohor pat ka Sharp ba khoj ha ka donot jong pi bala pentamai biang na kitab jing ruai Solomon long prad kon driu Hakan ne kerukom klempep ko filatia. Pian sa syak pen koi na kapop bat na kijinge jan baro bat kapop. Rekine kijinge jan bat kapop. Ki yai ke yai san thamai hangi. Na ka dau jong kijing telot bat kijing brai sniu jongi. Ngila abante lakam yaki hendrai kin om yap daleliru katba ngi dang im hakan ne ka perthai. Namar kata ngin sa ai jing mut ya pi. Ya kepala da pi buat janai kan pelat ya pi hadin habut na kapop bayam bat naman ke jing syak khom haka haka ne kerukom kapop bayap kan om yo je kasyu haka do nuot jang pi kane kaju ka jing ai jing mut kan yarap ya piru ban pen ko yela de kham bha shu shu namar kata shwa ban ai happy ya kane ke jing ai jing mut ngan ya tu api syapang kane ke jing khoj kapa kham janai syaka banga thumu banya lam ya pi te ya kata ka jing alam insa peteng ka kata yo ban wan hakala nong ka ar pu ar tam ta si kum tu lakut ya kane ka mat jing alam jong Francis de Sales bukut syaka jing imbaru blay ka jing penkut ya ka rai kut paskem tingin sa peteng biang haka kata yo ban wan taradu kata kapor pe kini ki medal keding penam kini ki relic artillery nomor pra nomor kendai nomor pra ke relic third class relic jong Saint Faust Saint Alfonsa kepada kanong India napo South India Kerala par kene ke we keding pena nomor kendai kedai kepada ya ka relic jong Benedict Bakuit kini ki atiar ki sacramental endala telayo penkerku na ulang dok soblay na ulpun kami kini banyada na kibor jong ki jingpang jong ki jing sniu jong suit ban pun kam yala de shimet bat yakitu halor kiba pidon ya kabor ke ikhtiar hukum kemut kumuk pa ka kami yakikun kam tame
pat le se kunyiru ya ki khun persa mo ya kini la ban be ban peron kam ban lau ya ke bor jong jing sniu jong poman halor kitu ki bangi don ya ka bor om de ya ki wei pat ki para breu ki bangim don bor halor jong ki tang kileng dot soblei ki don ya ka bor basalan sar halor jong no ru dan mereka pila ban klik ya kene keling kin sa don kilis jong kini borok kendai teli bat pinsa tit ya kini bat penon kam nak kabantai ladi tetar aduk tekapor di ngin saya kenduk biang hakata yo banuan